Kajingwan yuk kejat ki missionary na silang duriau ka long sisa ka jingkur hu ya kari ka than jongi. Kabada ka jing no senyang jong kini ki missionary lala ban punwan dur su ya ka rukom baman la kasngi. Bat ka jingwan ra ru ya ka jing nang jing start kalanang tebe bat pensyai ha ka ban syakri kambhai ki para briu ha ki jingla ki barid. Ka parish soalat ka bala itu kum ka parish bapura house nam khat khandai spa nyau puar. Kala rakhi ka jing ya lenti basan pos nam pura mentau nam arjar puar. Hakan negisngi hisau tarik unok pra arja arpuar. Kabalong keski krau jong ka parish lasdang na ka mas bakhoj bat la yo ru ban ple bat kerkhu ya ka yeng mani thamai dau vicar general ka Shillong Archdiocese Reverend Father Richard Man Bahamajau haringkat ka jing don lang kiwei kiling do sob lei bakenthop yo parish priest Father Leo Yaubor Father Sedesh Marak bolong parish priest barem bat bola penyang paya ning gong ban te ya ka ni ka yeng mani haringkat ru ka jing sakhi lang kiwei kiling do sob lei ki riuniam ka balang ki sister ki catechist ki nong mikmat pat ba bat barok ki nge jong ka thai la plat ru ka kot souvenir ka jing yat lenti basan post nam jong ka yeng mani dau Father Richard Man Bahamajau Vicar General ka Shillong Archdiocese. United in Kapti ka bakam jang shishu. But yan Habai kran bat Shillong ukur wa ka atyar Father Leo Yaubor parish priest ulay thu chapang ka history jong kani ka yeng mani ka badda ka jing trai sitom bat ka jing len ladi ki arngot ki brother Franciscan kata brother John Mary Pinto bat brother Marcarius lala ban sange ka balang Catholic ha so alai house nam khat khandai spa nyu puar la yo ru ka hok kanti la jong na usim bat basan ka raj nong tham ki bala sen yang sobha klam da siudor bat marsens dang ban penyat ki pada diocesan la simti ning kong dai Father Albinus Yaupniau bam kwai hadwaru play kumu parish priest baningkong haba pai pat chik san post nam jong ka balang ka parish soalat kala permi arut ki sok ningkong jong ka kum ki reuniam ha ki lingkha trei jong ka balang ki balong brother Barnabas El Marcelong Franciscan but sister B Dingdok MSMHC ya gani ka parish la sedang haus nem sejar kandai spa nyau puar hapo ka jing yalam jong Archbishop Hubert de Rosario baru parish priest baningkong oleh Father Robert Fornia, but assistant dari Father Deste. Angta nadu tu senam terter ngilayat sya hagatu ka pola penyat ya kanika parish dagi Father Celestian katu kanis senam hadir la simti ya kanika parish dagi Father Destian ya Father Priest banengkong nakaliang gidaisan dari Father Albinus yau penyau bamkuai hadwa rublay. Angta terter hadu kanigisngi ngilayat lenti hagan ka jing rakhe ka basan phosnam jong ka ni ka parish ngi aingu yau blay na ka benta ki jing ai ki jing karkhu ki bau blay ula the sei ha ka ni ka parish ngi la yaroi ki pai rum ngi ki la yaroi ngi don sau pho tli ki sinong ki baha papo ka ni ka parish nada ngi don ru sibon ki nong trei balang ki ba len yel de na ka benta ban syakri ya ka hima ka jong blay ha ka ni ka dong ka thain ri boy ka jongi ngi dabru ka jing sngongu bahadin ki san phosnam ngi layu penlong i jing yas mas bakhoj ha jing mane ka barim ka barit nei da ka jing tresitom jong ki pai riunge ha kini ki snam ki bala lejno ngi lala ban penieng ya kini ka jing mane ka bathmai ka ban kar khu menta da u Reverend Father Richard Majau biji jong ka Archdiocese ka jongi but kane borok kadai ka jing trai sitom jong ki pat ki jong ublei ngi klempan donation na kanu kal agency ne nangno re kadai ka bor ka bala umsar ka bala penmi hidagi pat ringe jong kani ka parish badia gini barok ki jing ki decoration ya gini ki jing draw ya gini ki dur ki dar borok khot kamde ka bangi khot nabar re ngidon hangne ya ulokar artist uba Pius Areng ubalale ya kini barok ki interior but kumjur outside na syabaru nakabenta ban pen internet ban phu pen pheng ya gani ka ying mani kumu parish priest jong gani ka parish ka khubor ka bangakwa ban ai ha gani ka por ka jing rakhe ka jongi ya ka jing dap san phosnam jong ka parish baga jing play jong ngi ya gani ka ying mani ka bat thmai
ya kipai runget jong ka paris solaj badia kadong riboy baru kawai bangin don burbor nengkong ning siape kajing I ya ublei kajing ya burom markeliang kajing ya trilang na kabenta banwanra ya ka roy kapar ka bahaga miat hagani ka dong ka than badagani ka them riboy ka jongi bat sa kiwai de ki bangidon kam tame kata kajing ya ai ketika diang ai ketika mon ka jongi om tang na kabenta gi kam balang ndairu na kabenta ka imlang ka salang banwanra ya ka jingkela hagani ka dong ka thanyi baru kawai